khublei ïa phi baroh na ka shithi ba ar jong u Paulus sha ki Korinth, ka lynnong kaba 3, dkhot 18. U ong kumne: Ïa ngi baroh, da kaba peit ïa ka burom U Trai khlem da ka ïa la ki khmat, ïa ngi la nang pynkylla na ka burom sha ka burom, sha ka dur jong u hi, da U Trai uba long U Mynsiem. Te ko hynmen ko para ba ïeit, nga tharai kane ka jinghikai ba u Paulus bakhuid u ai ïa ngi ka long kaei kaei kaba ngi donkam eh ha kane ka por jong ka Covid bad kiwei ki jingeh ba ngi shem ha ka jingim jong ngi. Peit, u ong kumne ïa ngi: Ïa ngi, da kaba peit ïa ka burom jong U Trai khlem da ka ïa la ki khmat. Te phi kynmaw, hadien ka jingmihpat jong U Jisu, ba u la leit lang bad ki arngut ki synran ha Emmaus, ki khlem ithuh ba u dei U Jisu. Balei? La ka ïa ki khmat. Balei? Namar ki kynmaw tang ka jingeh, ka jingsngewsih jong ki, ki klet ban kynmaw ba U Blei un sa pynkylla ïa kine kiei kiei baroh khoit. Te nga kwah ban pynkynmaw ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por ba ngi don ha ïing, ngim ïoh lad ban mareh sharum shaneng, ka aïu ngi hap leh kane ka kam. Ka mut ngin peit ïa ka burom jong U Trai. Bun sien ma ngi ngi leh aïu, ngi peit tang sawpeit la jong. Jingeh la jong, jingsngewsih la jong, jingjynjar la jong, jingtlot jong ngi. No, peit ïa ka burom jong U Trai. Bad baroh kiei kiei kan sa kylla, u ong U Trai. Te na kata ka daw u Paulus u ong, haba ngi peit na ka burom jong U Trai, un sa pynkylla ïa ngi na ka burom sha ka burom. Bad sha ka dur jong u hi, da U Trai uba long U Mynsiem. Te da ngi phai tang sha lade na ka jingjynjar, jingeh, jingsngewsih jong ngi, ngin sa sah kajuh. Ba ngi, da kaba pule ïa ka ktien jong U Blei, puson ïa ka ktien jong U Blei, ban kynmaw ka jingkhraw jong U Blei, burom jong U Trai. Bad U Blei ba don bor baroh, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.